kan hun nong put nong tem bat nong roi jing roi ten rai ka ban Shillong ka Somersault kan let ban pensngo ye kisur jing roi ten rai hari Germany, Denmark bat Switzerland. Kani ka jing let jongki ka long ru ban pensapriang ya ka lari ti jong ka jela. Kani ka jing let roi jongki kan play lenti ya ki banyak kendo ya ki nong India ki bala syong lasa akate gari. Ya kani ka jing let roi jongki la penbet Dakakan hun ke bana Copenhagen ka Hamas East India Travel Odyssey ringkat baka jingkerchan jongka Indian Consul General Office Hamburg and Consul General Ujon Rolgul. Kani kadai ka kabuk ser ya kaban Somersault batru ya ka state ng juga ko namar habang ile chati kamut bangi sulit ban sutem ban suwanno kun kuntu ndrei ni don ru ka jingkit kri ban yatho khana ya kani ka jinglong jingman hangni hari kasi jungni ka jing itanat jong kari kasi kiksha ki bono rumpum ki kini jingkin ding trai ki ba simpor ki snem ki spa snem ba kin long kum to kum ki long daga jing tre sitom jong ki briu jong ki than laga dei hamolon nong han oriat ada ki we ki mokor not kum ta ter ini tho khana gitu ini tho khana yo ya ka tung rumbai de sing ini tho khana ya yo shenrai na lakodong ini tho khana ya rindia ini tho khana ya ka sora ini tho khana ya ikini ki jing tanat jong ka ri khasi ye kata ka de ka jingmut kolong ba ha ka we ka sngi ndalakham lak nong ni covid mut ba kita ki brio na chithiru ken kwa ban wan chini ri ban yo kajat ri kasi jongi khanang ba kanong ke ai ba sung tanat ka be dei ba ka tourism ha ka be dei ba ka culture te kandon kata ka jingya jan bat ki brio Europe te ide ta I jingmut namar ba hi hakini ki snam ki berlet ka jing wan jong ki tourist ki nong jong kai pathe plana khambun te hinrai ki tourist ki badas ko tho shisha ya ka jing long jingman jong ni kung ga jai ben ri badai ki khamduna te ka jingmut ru ka long ba kum nong in la ban ya kren so tho bat ban la ban penwan yiki breu ki ba songtho shisha ya ka rukam ba songtho iga jingim mo nashathi ki than kinwan chikani ki rikhasi jongi te itai dei I ba ijimut jongane ka jinglet ba ni khemla ai jingai khuble ya kini ki breu ki jingroi te ngila khre ki ba bun hi ki jingroi khasi ki jingroi jongi hi de ngi dei ka ban ka batem orkhat ki kinten shisha longi roi khtin phareng ru khtin khasi ru khtin hindi ru andrai akane ka sen ka ba khampla ka long ba ni khre kindia ki jingroi German ru de ni dan ba kandon ka jingya suthu ka jingya singan mo le se ka jing singan na kalyang jongki begini sngo ba ki nong India ki wan roi da khtin jongki batru ni ko ban kap kababun hi ngatrai na ki jingroi ka dehi da khtin khasi bata khtin phareng kitar ki babun ki de ki jingroi jongi hi ki ba ni thau hi de ngim jurai hi ki jingroi jongki ngim jule ka bas ni roi jingroi ki bre de ni lapun khre ki babun ki jingroi khasi jingroi phareng ndre ki dan kindia ki jingroi hindi bat ki jingroi German ti komong ngai pi ke jingerap te ka wan na ki babun hajing shisha ka Kading don juni covid ru kala penthot hi na kajing sisa ka jinglut ka dei ban khamduna no don covid pade ki bun ki e ki bang hapan indep khamtam ka dei begini ki kot kisla te dagam ong ta ni sungu ya ka Department of Arts and Culture mo ki barawan sakman nalor ki wei pade ki briu shimet ki bangimla ban menja kerja ini ki bala kiru ki lano senyang genre ke Department of Arts and Culture ke way nanti ka Mengalian Age ka limited ka day ka shibenta jong jing tri kam jong ka tourism department karu kala ai ya di jerap ringkat baga jing kersan na ka ICCR kumut ka Indian Council for Cultural Relations ba kidon ko official ki yang teh relbo di kata kali kepala perla ini bain poin hadu kan ni kan ketuka
kajung kan no kajung I way niki members ni ba kajung bay ne kajung kat ina ka adap mentala sistem tam tin re ha kini ki benai ki bala ya ni la su yo no di way I nong tem base mi tai di pensai kasen